Kaken hun yele kai jong kari BHOI United kalayo ban Korea ka jing job ha ka jing yakun ni ka semi final first leg PYRSHAH ka PEERLESS SC na Kolkata ha ka lumpung invitation knockout football tournament bala penihai de ka New Nongstoin Sport Social and Cultural Club ha ba phai ka te ka jing yakun ni ka semi final ha pedeng ki artil ki ken hun ka balalong ha po ka madan ka snong New Nongstoin kalalong shisha ka jing yele kai ka ba itanan ha ka ba ka BHOI United kalayo ban thap adu south ki kol kadba ka PEERLESS SC kalayo ban thap tang arteli kita ki arteli ki kenhun kin habban ya kun biang saya ka semi final jong ka second leg bat ka kenhun ka biyo tamkol kan yo ban rung final jong ka te lumpung kadba ka jing ya kun ya ka second leg semi final ka banlong hapdang ka Shillong LAJONG PYRSHAH ka Blue Bombers kan long ha ka ar PROPRATRIK mentau benai bat lingba ka te ka jing ya kun kita ki arteli ki kenhun kin ya kni ru ban rung ka final jong ka te lumpung